Sim jing rawai sedang mas kut nomor san punyo. Tuhan sunong sispa asnya buka japi. Tuhan sutra Jisu ben kloi nong po babli. Tuhan no kloi waslem Tuhan balai pinsu ya be Shajngai na u Lem chen jing tian jing su ba le. Hakakatang ukpa badukon badamansem bakod. Amen. Kajing jong try jing Yesus Christ bad gajing jong oblay. Lambat gajing selog jong mansem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkan bat piru. Kohan men kopara how try Jesus Christ. Mentaka step ngilapoi katayo benengkong jong ayam len jungi. Haganay gasngi kabalang ka khot kawer ngai pi bangin pusan Jepang ka jinghab jong kikpatamen jungi ha ka pop bad ka jing chapan shoy jong Jisu kini gijing pule ba mata ka sngi jing pule benengkong ba ka gospel kipen kan mau ngai pi bayang ngiru chapan shoy ha kibun rokom haman ka kalimat jong ka jing em ka junga ka jung pi ni haban kali halade Shisha ngilong kom gito kikpatamen jungi adam bat gi im ki bahab ka pop lane ngilong kom Jisu bala bale persya ya gito gijing penshoy ka ba uyu kendu ha gijing im ka jungu dai mata ka step ha kana sngi habang iwan ban person phang kene gijing pule ka ba itu yung ich phang gijing penshoy ha gijing im ngin pan gijing kershan ngin pan gijing rap ka bor no blay ba mangiru ngila ban le persya ya gitu gejing penshoy ki ba ngi kendu ha gejing em jingi ba man la kasngi bun sine ngi ha ba gitu gejing penshoy balang ba gejing hab jungi ha gitu gejing penshoy ngi phet jingai na gejing gejung blai den mata ka daw ha kana ka step tongin pen khonyen pen subab yang ngila gejong gejing em kam tamena ketu kilat kitam kiduna ki ba ngila le ha gejing em gejunga gejung pi da gejing duai gejungi nga pla hau blay badan bor baro badia pi kohan men ko para bangla le pop sibun da gijing prokhat bada kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw junga namar kata akarpa dia kamaria bakhoj kabaisa gathe sati ya kyang bat kirkhoj badia pi kohan men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor boro ni snayengi badlama bigi pop jungi unyala mingi sha ga jungem bam jukut amen Try can rat ko blay sayai. Try can rat ko blay sayai. Ko blay sayangi try kan rat ko blay sayangi Kristo maplo Kristo rap konong benim jangi benim yangi
bangin ya duai to ai hangi ko blei badan bor baro badai gi changar khe jungi ki baman usnem ya ka ayom len bakhoj nginang roy ha ka jing champang ya ki spaba balaburi jong ukres bad ngin wat ya ki so jong ki da ka buram ba im buram daw tra jing Jesus Christ ukon jong me ubi mar basan sharing kad bad me ha ka jing yalong ka we jong man sem bakhoj ublei junam la junam amen. Kajing pulih ke peningkong, kajing pulih na kitab Genesis. Utrai ublay ula thau ya ubreo, na kapom pom, ubana kendau, buat ula persat hakit leo kumod jong u, ya kajing persat kajing em. Buat ubreo ula kala long ujing thau ba em. Te utrai ublay ula bo ya kawe ka keper, ha iden sepang mingi bat ula bo hangta ya ubreu ya uba ula thau bat nak khandau utrai ublai ula penmi ya ukenja deng baro u ba itenat ban pet bat uba bha ban bam bat ya udeng kajing imru hapadeng jong ka keper bat ya udeng jong kajing tep ya ka babha bat ka basneu te ubisen ulalong upasian titam na kimrat baro kiba utrai ula thau lalong laong haka kentei hatu ublei laong pimde benbam na unu ding haka keper kata ka kentei kala jubab ya ubisen ngi lala benbam uso jong kiding kibahak keper hendrai ublei ulaong pemdai benbam ya uso jong uding ubadon hapadeng keper pemdai wat ban kata eu yo piam hendrai ubsen ulaong hak kentai pin yam naba ublei utep ba lada pibam ya un sapen pet ya ki khamat jong phi bat pin salong kum ublei hangta pin satep ya ka babha bat ka basneu kumta haba kata ka kenthai kalai ba uta udeng ulalong babha banbam ba upin snobha iki khamat bat badai ban angno dia uta udeng khnang ban penstat ialah de kala khet ye uso jong u bat kalabam kala airu kindiat ye utunga jongka bat uru ulabam markumta ye khmat jongki bara arngut lapen pet bat kilasu tho ba kilong kibalung khoi te kila syulang yakisla ding dumbur bat penlong jimpin nagumta yalade kakten jong trai Isungu yaule. Samsan puai nomor nyuspa laipupra. Nyuspa laipupra. Isneya ngablay jonga tu pendam kapop jonga hajing spoon jome Isneya ngaublay kat kun
jong me Bob jong up and down my jeans ni jong me Sai no ka sang jong ya nga sai ku shu shu Bob jong ya plai ka ya don kwa jong Isne ya nga blai jong Rupendam ka pop jong ha jing spoon jong me Yummy ku try nga la le pop la le sa Nga la pension si sat yummy try can run Nadu bapunya nga kenrat nga long tang nong po Aka pop lai ka aka ji jing bom ho Isne ya nga blai jong Tu pendam ka pop jong Ajing spoon jong me Namar me iku traya ka jingkut ka dono Dohi kaya nga jing maya ka jing star Senrai dahui sopat en penkut paryangan Satya nga try ngan kamli ya kayo Isne ya nga blai jongan Tu pendam ka pop jonga Ajing spoon jong me Kajing puli na gashti Apollos bakoj shaki Kristan har Rom. Haba kapop kajalay kajing ay kakham kanray. Kopara komba kapop kalarong hakapertay da way brew. Bat kajing yapat da kapop. Te komtaro kajing yap kalawan hap hakibrew Baro par namar baro kibreu kila le pop. Dashisha ka pop kala la don ha ka perthai hashwaban ay ka an. Henry om shamla niau ya ka pop haba om don ka an. Banban ka jingyap kala sansyar nadu Adam hadu Moses. Wadhalor kituro Kiba ki pop jongki kim long kum ka jing pen khain ain u Adam ubalalong ka dur jong ta uban sawan henrei ka jing ai spoon kam long kum ka jing le palat namar lada bun kilayap da ka jing le palat jong wei breu kat no lai ka jing ai ublai par ka jing ai spoon Haka jingai ay jong ta way breu ujis Chris kala shlai karhai nagbanta gibabon bat kata ka jingai spoon kamlong kum ka jing tray jong ka pop uta way breu damar ka jing bishar ka babot hadin ka way ka jingle palat kalawan ra ya ka jing penrem henrai ka jingai spoon ka babot hadin pun kijing le palat kawanra ya kijing penksan namar lada na kijing le palat jong wei breu kijing yap
kala sensar da uta wei breu katno lei kito kiba yo priang ya kecing poho kecing ai pa kecing ai spon jong kahok ken sensar ha kecing im da uta wei breu ujis kures te kumba kecing le palat jong wei breu kala alam sha kecing penrem ya ki breu baro kumta kakam bahok wei breu kala alam sha kecing map bar kecing im ya ki breu baro kumba da kecing bom kungu jong wei breu ya bon ba lapan man nong pop kumta da kecing kungu jong wei breu ya bon ba en sapen man riu hok tatin utrai Ngi songo yau play. Ya ro you try, U Christ Jesus, yang joy ban siapkan gospel jonggu. Om tang dau puhi ubreu Andre de kaktin baro, kabamina kashin turuble. Ya ro you try, U Christ Jesus, yang joy ban siapkan gospel jonggu. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piro, kajing pule naga gospel kad kum o Matthews kaburam hame kutrai ha kata kapor u Jisu yau Jisu layalam dau mensem syari kenja ba en pensoi dau ksut bad ula sha jingit sau pusngi bad sau permit bad hadin kata ulat ngan te unong pensoi ulawan badol ong hau lada melong konublay to hukum ya kine kimau bakin kelakpu Henry ulapaiktin la to omtang dokpu hi ubreu unim Henry da kajingej da kaktin ba ro kabami na kasentur ublay nang tauk suj ula ra yu shanong ba bakuj bad ula penyeng yu hakliar jong ka temple bad ula ong hau lada melong ukunu blay to peno yalade na bala tho en ai hukum ha laki angel ban sumar yame but halakikti kinra yame yo kumno re kumno me jentut halak kejat ha umau ujisu laong hu la thoru menom tenju yau trai blay chong me sachisin pat uksud ulara ya u sha ulum bakenjang shibun bad ula peni hau ya kihima baro jong kepertei bad ga jingkrau jong ki bad ula ong hau ya kine baro ngan ai hame lada men dem ngon bad mane yanga hang tau Jisu la ong hau kino ko soitan nabala tho mani yau trayu blay jongme batang yauhi men sakri kumta uksud ulai no yu bat hakmi ki angel ki wan bat kila sakri yu ka gospel utrai jingiro me ko Chris Kohan men ko para ha Jesus Christ mendaga step ladangi pule bha ladangi pusan bha baru lai teli gi jing pule kilong kiba shongkun hadu kata habedei bad ka jing im Kristan jungi kamtam e ka jing im Kristan jungi baman la kasngi ha ga jing pule ga banakong yos ngeu ba habau blei ula thau ya ke jing thau ba ro uyu i ba kilong kibabha na dong sedong bada bakadu ula thau ya ubriu don ke jing ya per habau thau ya kiwe ke jing thau bad hau briu ya kiwe ke jing thau kum kasngi kum benai ki klor kimrat kimreng
uang ki tolong bat kila long Henry haba yadei badu briu utau badu le kerkom ke kerpang ule ki action ke bangiong ule dakikam usim ya kendau utau yau briu bat handau la dep tau long kane ke baha palat habau tau ki we ke baha Henry habau tau yau ben riu padong ke baha palat ban ngi ba kane ke jing baha jong ke jing tau jong ublei badu blei labu ya u adam bat ke im ki departemen jungi ke bangitip ha ke per eden u ai ki ke jing suk u ai ki ke jing ik u ai ki kata ke jing don kam ke jung ki baman ke sngi ngioi ba habau blei ulat hau yo adam bat ke im habau bo ki ha ke per eden nongkong nang sabe don ke jing suk ha pedeng jung ki arngut hapeneng jungki an don gajing suk don gajing ye don gajing ye baha nang dapat don kata gajing ye baha gajing ye gajing ye suk rengkat bat kita gijin tau barakot kumbangi ong bat ka nature bat ki we gijing tau ki bau bleu la tau kadon gajing ye kadon gajing ye suk kadon kata gajing ye suk tho ye we nang dapat kabakadu kadon gajing ye hapeneng jong ki briu ki bau la tau bad ublei no bo nang tau don gajing ik don gajing yasuk don gajing yasuk don kata gajing ya trelang kawe nyo i kane kade gajing bha bapalat ke bau blei ukwa ke bau blei la tau ke bau la ai ha adam bat ki im Henry nyo i ba kato gajing bha ke bau blei u la ai ne la tau haki kala jano rengkat bat kapop ke ba kila le kajing tam sneng jungki habau bleu ong wat bam yau neu so badan hab preng ke per pila ban bam baro ki so ki pai ne kijing tung kijing tap namar pi dei ki nong pe ki nong kmi dei ki kan rat dei ki trai jong ki ne barakoj Henry om dei tang uneu ding Henry habaki bam ya to ding bej kumas ong no habaki la tam sneng ya kitin ke jong blei kila du no ya kato ke jing baha ke bapalat ke bau blei ula ai ke bau blei la thau yaki bat kato ke jing ik ke jing yasuk ke jing yasuk jing mod ke jing ya trelang kala du no lang ba ka pop ke jungki habang ipoi pat sa ke jing pule ke baar na ke sitiu Paulus ni yos ngeu ba Paulus ong ka pop bat ke jing yap ka wan sak partai lang ba weu breu lang ba weu breu lang ba ki departemen jungi ngitip ba kapop tan rai kahiar pateng hadu hangi menta hadu ki kun dikti jungi lai shai la chisngi kajing yap bat kapop kawan lengbau we breu bat kajing im kajing ei pat kan sawan pat da kajing kongu jong we breu kapata kata gade kajing kongu jong Jesus Christ u yau bleu kpa u bala pai u sak pertai u kongu ya ke e ke bau bleu long ki le chak perthei bat mede ban shachutam mede ban yap mede ban mi pat ban ai jing im ban ai jing e biang ban pen long biang ya kine ki khon gi junga sha kata ke jing khon ki jung long khon blei bapura ni la yo biang ya kata ke jing khoi ke jing soti ya kata ke jing e ke jing loloi bat ke jing suk para breu ka jing suk bat ka nature bat ki jing tau ki ba im ki ba haka perthei bat ka jing suk bado blei lang bau Jesus Christ ngiyo biang ya kata habangi poi pa sa gospel mamata kasngi habaro light li ki snem A B C haka ka balang ka jungi kumangitip ngidon light li ki snem mo habaro light li ki snem ha ka ayam ha ka sniu try banangkong jong kaporlan kabalang ka ay yang ay pi kaju kajing pule now Matthews now Marcus but now Lucas habrolaitali ki snem ka sniu try banangkong jong kaporlan kata gade kajing penshoy yaw Jisu daw ksoj ngitiba kana kajing penshoy jong uksuj yaw Jisu kadai labanong na kajing sedang jong Jisu yaki kami alap jungu haswa bon sedang yaki kami alap jungu haswa bon mi perthei ban penbena ya kata ka kubor jong kajing wan jungu hala jungu ak perthei wan ban
penim ya ke perthai lang ba kata gajing hikai jung u lang ba gajing shajitom jung u bar gajing yap ke jung u bar gajing mipat ke jung u usdang na kine gajing duai ki ba sau posngi ngete bandau ladap duai ladap ong kamno shajing it sau posngi ujisu uyikendu ya gajing kijing pensoi uksud bal laitli kijing pensoi banangkong uksud yuan ong u ba ulayo ibo jisu latngan manamar ba ulu shajing it sao posni u ong yu to penkelakpu ya kine ki mau to penkelakpu ya kine ki mau uksud utip ulong ubasyanti hado kata yo i ya kejing tangan jong jisu yu iya kabor jong jisu kabor met jong uwan ban pensho yu hanreu jisu ngi i bad ngi osngeu ba u jisu ula don hapeng kejing duai ula ban yele persya ya kato kejing penshoi jong uksud ko hanmen ko para kana kejing penshoi banang kong ka bau jisu u yomat na uksud kaya tu yang aya pi ba kaya dei rengkat ba ka jinglong breu jungi rukum ju klempe bah ka jing im baman ka singi jungi don shibun ba ka jing pensoi habadai ba ka jing bam bun ki breu jungi ki ngop ha ka jing bam balang ba ka to ka jing bam ka jing di ka ba ki bam ki hab ha ka pop ka ying ka sem jungi ka du no ha ka jing ik ha ka jing trelang ha ka jing sutho lan ha ka no ka jing ba dai lang ba ka jing bam ka jing di ka ba ngi ngop ha ka jing pensoi jong uksut haga jing pensoi jong uboman berkum juru kana ga jing pensoi ke banang kong kadai banong ban penhun yalade ujisu habau thangan habau ksu yuong to pen kelakpu yakine kadai ga jing penhun ya kata ga jing ku abrai jong i kibreu ngidon ke jing ku abaharukom uksu yutip yakine ga jing ku jongi gajing ko abrai jong kado gajing ko abrai jong kamansim gajing ko abrai jong gajing mur gajing perkhat gajungi uksud uwan ban ong to sim to le kane kan penhun ya kamansim gajung pi kane kan penhun ya kamet jong gajing ko abrai jong pi ladangi ngim don kata gajing duai kumba ujisu la duai ladangi ngim IT la de kumba IT ujisu ha kepala jong klempep ngin sahab ha kane kajing syapan shoy kajing penhun ya kajing ku abrai jong kamet kajongi but ngirung ite babon sen ngi perkhat tang yalade ngim semla ban perkhat nak benta ki wei nak benta kajing don kam jong ka imlang gas alang ngi perkhat tang nak benta ban pendap penbiang yalade kane gade iru kata kajing penshoy ke baksud wai hau jisu ladau jisu pen kelakpu ya gitu ki mau ubamila de ke bamod open hun tang ya kita kajing kwan lade lane kajing kwa lade hanreu jisu paduang ngawan sa kepertai om na kebenta junga ngawan na kebenta ban penhun ya kajing kwa jong obleu kupa kajing kwa jong obleu kupa na kebenta kajing penim jong kiwei de na mata kadau ba ule persya ya kita kajing pensoi ke bau suju ai u lang ba kajing duai bat kajing shajing ed jong u habangi wan ha kajing pensoi ke ba arpat kadai kata ke baong ngak parang ma sensational lane kata ke penpau ya ka bor blei jong u uksuju ong medan ka bor ban le kampala de na mata kadau tole han rosa chesin ujisu pat ong yu da ka bor jong aktin ka jong blei ule persya ya kajing pensoi ke ba uksuj u ahi u ko hanmen ko para ha kajing im junga jong pikum ge kun kristan ro man kasngi ngi yomat ikine kajing pensoi ke ba ujisu yomat bangi da ka bor junga kum ubriu da ka bor jonga kum ki nong trei balang lane hakano ngno ka kerdan bangidan ngidon ka bor ban le ka e ka babha ne ka basneu ubleu ayanga bade pi ka mon ka balai lut banjit ban le ka babha ne ka basneu ladangi ngi don rangkat bad blei ladangi ngi khlain ha ka jing duai bad ha ka jing IT la deu blei klempep ngi ngin la ban le ya ka e ka babha ya ka e ka ba ki breu ki yo jing mantoi hanroi ladangi ngim don rangkat bad blei ladangi ngi IT la dei how blei ladangi ngi klet no ya kata ka jing don rangkat jong blei ban ngi klempep ngin sahab ha kata ka pop ka jing le
dang nagbanta kajing penhon yalade bat kajing pasubha yalade hanrei om nagbanta jing kiwei pat nang tapat kajing pensoi kabalai ngitib ba ujisu ularayu ha uang ba lada me mane yanga lada medem ngon ban mane yanga ngan ayeme kana perthai ngan ayeme kada ba me kwa kijing pensoi hangiru kiwan ko hanmen ko para uksuj udei ubasyanti hadu kata kata ngitib bangi osngeu na kijing pole banongkong ru upensoi ya kaim badu adam berkingop hagapop ngilong kibru kabuduk kibaduna kijing em kajungi kumangi lapule ha kasithi jong palus mawang komno ujisu wan sa kapertei wan ban penteli yalade wan ban pen suda yalade ushim ya kajing long brew ushim ya kajing long brew ublei wan ban shim ya kata kajing long brew jungi ngitip ngilong kibaduna hanrei ublei wan ban penteli yalade ban pen suda yalade tang na banta ban aibor yangi ban pen i yangi iwei paiwei bangirung yudei ban penteli yalade hakmat ublei hakmat kiwei pat ladangi ngimlong kita kibakloi ban penteli lade na ban pen sudai lade klempep ngin nomla ban le persya ya kine gejing pensoi kiba ujisu uyoman hakejing im na mar ngingitip ngiru hakejing im man ka sngi haman ka kalimat ngi haban yai lamba ya kine gejing pensoi jong uksoj kohan men ko para habangi pe habarolai teli gejing pensoi kiba ujisu yai lengba ne uyomat ha ka gospel bamanta gasngi ujisu ula ban yele persya ya kito gijing pensoi banengkong dei lengba gijing duai gijing duai bat gijing sha jing ed jung u tengiru ngide ban kenmau bang ngide ban duai man kapor ladangi kwa ban le persya ya gijing pensoi jung ksoj bang ngide ban sha jing ed ban pen shitom yilade nak banta gijing duna jungi kenang bau jisu ublei unai boring i bangilaban le persya ya gitu gijing pensoi bar kumjur ngi yoi ba halai teli gijing pensoi gi bau jisu yomat ujisu ukren upenenkam na kaktin ga jong blei kaktin jong blei ka krisyan yang IP ka ai bor yang IP bangi ngin la ban le persya ya gijing pensoi jong ksoj gijing pensoi jong kane ka pertei ha gijing em kristan ga jungi dei nama takadau ko hanmen ko para ha kane kasngi kabalang ka khot ka weri ngai pi bad ujisu hi dalade danuk kanuksa ka ba ulapan i hangi lengba ka gospel jong Matius lengba kine ki laitli gijing pensoi ki ba u yomat u le persya ula ban job ya kita gijing pensoi lengba ki jing duai jong kamar lengba ki jing shajing ed jong bad ka balai lengba ka ktin jong kupa jong ublai ka gospel lane ka bible ka bang yong haga ktin jongi den mata kadau ko hanmen ko para haga negasngi tongin puson tongin IT la de haublei bamangiro ngilaban long kum jisu ban penlai por haga jing duai jongi kam tam ha kine ka por len barkum juro bangilaban pan scam la de ha kita ki kam ka bakabalang kala khot kala wer kala ayangi pi bangin sha jing it nak banta ki pop ke jungi bangin persnurid yala de hak madu blei barkum juro bangin yai tista bangin yai main minot ban pule ya kaktin ke jong blei namar kaktin jong blei ka don ka bor ban kersyan ban yarap yangi ban le persya ya gijing pensoi jong uksuj ya gijing pensoi jong kana ke pertei jongi aniro ya Jesus Christ dengan yang ngin ruai yang berada lai spa andrepuwe gange du blei upadon bor mong tau gap ning bat ga kendem nange du kun marwe jongi u Jesus Christ la pun ya udah
sanar pna bala syayab namar jongi asibalai ulami pan hadin kata ukil syabne usyong akakamon unwan padban bisyar yangi ngange dau mensimbakun abalang katolik bakun ajing mi popajing mi pa pada jingim kabom jukun Kajing duai kerumet. Tongin ya duai ublay kupajingi ubaha kajing ejing ulabu badan tang kajing suk haki berubaro. Naga bentau kepabu kujingi ubi shop jingi kiling do bat ki katekis jingi baro bakin nom ken ya kajing shitam baki habat kendu ha kajing em kajing ki kam tam ba kilaban le persya kajing penshoy jung ksut ban pen priang ya ka hima ka jung blay ya ka gospel ka jung blay ka bawla ai haki ngi karpa de me ko trai Ikerpada me ko try. i duai na ka benta kar bay kristan jung baro kanang bamangi ngin sa skor ya ka sur ka jung kris ka baw kren hangi kham ta me ha kana ka porlan bangila ban pen klan ya ka jing duai ka jungi ya ka jing sha jing et jungi bat kum juru ban pulay ktin ka jung blay bangin yo bor ban le persya ka jing penshoy jung ksut ngi karpa de me ko trai Ikerpada me ko try. ngi duai nak bentai wei pai wei nangi ki ba simbenta ha kana kamas bakhoj ba ngin yo ya kata ka jingsuk ka ba blai lawan ra ha ka jing em ka jingi lang ba ka jing pendap hok ya kamon ka ba blai la ai hangi ngi karpa dia me ko trai Ikerpada me ko try. nak benta ki berbaro ki balakhlad no ha na kana ka prathei ba blai ai ki ka jing ju thai bom mom jukut bat kum juru nak benta ki breu ki bangob ha ga jing sneu jong kana ka parthai sipang sngi ga jungi boblai trakan rad on phaw man sem jung u halo jung ki bakin lab yang ban phai su ban sngap ga gospel ga jung kris ka bawl kran haki bon ki liang ngi karpa dia me ko trai Ikerpada me ko try. ngi duai kerpang nak ban ka jela ga jungi kam tame ki nong shong shong jong ga jela me khalaya jingi bagi dapan kre nak banta ka jing thabwat la shai ka sngi boblai trakan rad un kta e ka man sem ga jungki un phaw man sem ba khoj halo jungki bakin jit yaw nong mi khmat ubat trai hok nak banta ka jing bha jong ka jela ga jungi ngi karpa dia me ko trai Ikerpada me ko try. ngi duai nak banta ka parish ka jungi barok away kam tam e gitu ki para kristan jungi ki balap pejano ka jingej bat kum juro nak banta jungi wei pai wei bangin la susu bat pen klan ka jingej ka jungi how Jesus Christ lang ba ki kam ki ba bha ki bang ile ha ka jungi ba man ka sngi ka jungi ngi karpa dia me ko trai Ikerpada me ko try. ngi duai nak banta ka yung ka sam jong iba stanelus bat khado saw ba di kongres tan gis merthang rangkat bat ki kun ki jung ki bar kam tame ki badang dan hapadeng ge jing pule ha ge jing runiam ha ge jing pule jing pen kre lengdo bat ge jing pen kre ban long ki runiam ni gi duai boble trakan rat unang don rangkat bat ki unang kurku ki wei pai wei kam tame kina ki khon ki badang don ha ying asam un kurku ya ge jing thumo bah bah jong ka ying kasam unai ki ge jing koi ka jing khia ha ka leng ka met bat ka man sem ngi karpa dia me ko trai Ikerpada me ko try. jar haga danot ke jung phi kamen sem ke jung phi wan ra badai ti ya ke jung kwa ke jung trang ke jung don kam ha khmadu jisu ha kene ke klip mat. อ
Ablay try kan rad, kini gede gijing terwa, kini gede gijing kwa gijing terang, kebangi gikon gijong me, ngi lawan rak ma jong me ha kena kesngi. Tos ngap, da to ai, bat penurlang ya kini kibangi labu akma jong me, ada kilong kat kum kamon gijong me, ngi panyu kene da kurus utrai jongi. Amen. Laispa Andrew Pundriu. I ai nguya me ko try nong tao na mar ka jing spoon ka jong me ina yo pu ban sa ken ma ka dang chong ka ngo chong ka dem ya me do pya Nam jong me ai nguya me ko try nong tao na mar ka jing spoon ka jong me ira yo ka wan ban sa ken mau ka dai jong ka ngu jong ka de Top tiang kenra, top tiang sohon tingai na gadonu ting trai si dom dongi topen long yaki gado kasam jongi. Tuduai ko para ba kajing kenya junga ba jong pi kan long ko pediang hu nak madu bleu pa badan bor baro to penlong yangi ko try ngi kerpat ke babit da shisha bantrwa ya kene kejin ais ngeu bha da kibangi rakhe ya kejing sedang jong kane ka iam badon buram dau kris utrai jungi Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat dan piru. token tu yala ki danut Ikan tiu ya ki shau to try. nginai utrai kan radu blai jungi Kasong hok bakadei. da shishang kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat kejing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko kpa bakoj ko blai badan bor baro bad bom jukut lang bau trai jungi Jesus Christ uba da kba kendia sau pesngi na kejin bam pertei ulabu ya kane ka ayom jong kejing len lade bad da kba kentaj ya baro kejing pensho jong u sen kulong ulahika yangi ban bread no ya tiat jong kejing sneu ba kumta habara ke ya ke jing maya paskha ha ke jing khoj kadanut ngin poi khaddu khadwai sha ke jing khwai paskha bom jukut bat namar kata rengkat bat kenhon jong ki angel bat ki rukhoj ngirwai ke jing rwai ro yame bat ngi perbana klem sange Ubaku utrai ublai dipan Neng pertai sawada kaburong jong me Hosana, Hosana Urai ublai jatro Hosana ublai juno Enyaro yubawan Agak keteng utrai Neng pertai sawada kaburong jong me
Hosanna, Hosanna, draw right, you bless your throne. Hosanna, you bless your throne. ดาชิชามาลองบุคคลก็ทรายกัทเมจองกาจึงคุยบารอดามารกตางอีกปาดยเมตัวปันคุยปันกันตังยากินเอกจึงตรวาจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮลอร์จงกีบากินดุบกละลองยังงีกัมเมดบัดกัสนามจงอุตรายจงีอุจิสุคริสHakapor bladino yau badala kamon sngabha ula penyang ya kejing syasutom ula shim yukpu badag bangu yame ula kedia yau badul ai halag sendran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga iya keban IT na kebenta chongpi Hakaju kerkam enda lalayabam ula shim yukukuri badak bangu biang yame ula ai halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang batamai batbom jukut iya keba penme na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta kajung map ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajung maya jong kajung nged Kata sim bangi bam dune uku bangi dia kane kakuri iben braka jing yap jong me kotron tada du men one Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi terwaha me kotra yuk po jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar mlanyeu yangi kibabit ban yang khma jung me bad ban sakri me da kebas nguret ngi kerpad me bangi kebayo benta hakamet bad kasna mukres ngin long kibal apani thali kawe dauman sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jung me kabala priang hasatala kepertai bato penjanaya kaha kejengit rengkat pada Francis pa bako jengi Victor Lingdo as bishop jengi ubishop batmai jengi Wilbert Marwen ki bishop baro bat kilingdo token maulem ru ya ki henmen ki para senrang bat kentei ki baliot hia da kebekermen ha kejeng mipat bat ya baro ki balakladno ha kejengi snei jengme to pediang yaki sa kejeng sai ke kemad jengme Toi sne yang ibaro ngi kerpad yame bareng kat bat kamriate suti bakuj kakmi jong oblei ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirkuj ki balapan snubhaya me pateng lapateng ngilong babit banyo bantalem ha kajing imbom jakut bat begini ro bat pandan burom yame daw kunjung me uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame blai ukpa badan bor ha kejeng yalong kawe jong men sem bakuj baro ka borom kejeng yaro junom la junom Amen Kumbelah hukum yang i daw nong panem bad kumbelah hikai ngi dakstin blai ngi nod banong Kok pa jungi baha beneng kalong kabakoj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me aga kendau kumbaha beneng to ai ngi menca ke jong bam jungi kabahala kasngi batuma bingi kerengkang jungi kumbang yuru imab ke beles ne yangi badwad yalam ngi sa ke jong pensoi
Henry te penlaj yangi na ke besneu. To penlaj yangi kerpat ko terai na ke jing sneu baro. Ha ke jing sebun jong me. To ha jing suk jing san ha ke sngi jingi. Kenang ba da ke jing rap ke jing snei jong me ngin lai barabor na ke pop. Bad ngin yo jing ya da na ke jing jenjar baro. Kat ba ngiding ap kmelenti ya ke jing kermen bakoj. Bad ke jing wan pat jong nong penem jongi u Jesus Christ. Namar ke jong me long kaima ke jong me Kabor berkaburam jenom la jenom. Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api. Wat pe je ki pop jongi Henry ke jonge jong kabalang jong me bad ha kajing sebon jong me to ai haka ye kajing suk bad kajing terli kawai kat kum kamon jong me mame ubi berbasan syar jenom la jenom. Amen. Kajing suku terai kandan barabo rengkat bat pi. Rengka bat piru. Tong ini terwa ya kada kajing suk iwe highway pan. Kun lang bro me baki no ki bo ka pertai dos yo sen yangi kun lang bro me baki no ki bo ka pertai dos yo sen yangi Hak mi kulang broad jong blay, hak mi ubukit noi ki pop jong ke pertei. Sukito ya ki balakot, syaka jeng kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat lam syong hok maman rong po kaying ke jonga, nre syong tang ketin kamen sem jonga kam sakya hi. Kanan kas namu kres kan ret kalam misat jeng bang suka. Aku menyan mensim, ko Jisu janga angis kem ba medan teli ha sakramen kutam keduan. Ngai jemen dolor ki ai baro. Pengatrang ba menwan ha po kemen sim janga. Namar ba menta kumni ngamla ban pedeng yame ha sakramen bukuj. Tuan ha po keranut janga ha jinglong mensim. Ngapiam yame hala kadonut. Pengapen yaso ila debat me. Wat syak ban klat syu name. Ars Pak Lai. Oh
Try Jesu ngis ngangu yame ngi ai nam ngi mane ngi padan purom yame nak banta ka jung baha nak banta ka jing sbon ka jung me hangi wei pai wei kam tame hakana ka step melawan bandrung apo ka danut ka jungi lang ba ka mel bat ka snam ka jung me nak banta ka ne ka jung baha nak banta ka ne ka jung e bat ka jung kar kho ka jung me ngis ngangu ngi padan purom yame ko try Kodra Jesu mentaka step ni IT la de ame terpang bangi laban pendapahok ya kamram jungi kungge kon Kristen ka kamram ban penskam ya gajung duai gajungi bamal la gasngi bangi tiblang ba gajung duai gajungi ni laban le persya ya gajung pensoi jong ka perthai Kristen yang ni kodra Jesu bangi laban penskam ya gajung duai gajungi lang ba gajung syajung id gajungi berkum juro Bangin ni ay minot, bangin long kita kibasmat ban pole, ya ketin gajung me, ban puson ya ketin gajung me, ban im, ha gajung em jung iba man lagas ni, kat kum kata ketin mamang keran yang i, yang ba gajung thok kat bakoi jung me, kotrai ni ay ti, ya keperthai barok away, kinong yalam balang, gajung i, sedang nadu kupa bakoi ki cardinal ki bishops ki lingdo. Ki reuniam senrang bat kentei bat kumjur ki nong trei balang bar khoj agi jing sumar sukher jume bamaki kum ki nong yalam ki nong la chu ban yeng persya ki jing pensoi jong kana ki perthei ban pen priang yak kubor jong ka jing ha ka jume ban wan ra ka jing kelak bamot ha ki bru ban wan ra jing em matmai ha ki nong pop kham tam e nak banta ki to ki bompat priang bompat itu bompas ngatho yak tin ka jume lamba ka jung tray babaha ka jung ki iwan ra ya ki nong tray sain perthei ha ki jung sumar sukher ka jung me ha ka bor blai jung me ai ki ka ta jung sempang ba ki kin laban tray hok nak banta ki paj babon balang kam tam ha ka na gasngi sachi singin de wai nak banta ka jala ka jung ki nong yalam ki nong nikmat jong ka jala ka jung bar kum juro na banta baro ki nong susdong jong ka jala me khalaya ka jung bangilaban pandan kam hok ya kata ka kamram jungi kum kina susnong banjit ya kina nikmat ki babaha kam kunjur ki doai nak banta kito kinong hikai ki jungi kinong trai sarkar baro ki badan collection duty manta kesngi ri ki yadai ki panlai ki na ki jengma ki jengman sau ko blai wasbun ko blai badan bor ko blai badan nam ko blai bas bai ja so jisingai tu yame nak banta ka inga sem ke jungi nak banta kinong pop ke jing kelak bamot ke jungki nak banta ki bapang besyutam setelah ke perthei riyangi
da yangi panla yangi ke blai try kan naga jeng ma ga jeng man sau kham tam e naga jeng pen shoy bahar kom ki bayalam yangi jengai naga yang ka sem ga jeme naga jeng e ke jeme bangin yo priang pura ya kita ga jeng kerku ki jeng e ki ba me wan ra naga banta jengi ban pen em yangi hak jeng Kristan ga jengi sachi sen ko blai try kan ran ko jisu bi je ni IT ala dei hame ni IT ya ga yang sem ga jengi ni IT ya ga jemut ga prakhat ga jengi ni IT ya ga jeng tmo ba ha ga jengi pan urlang ya ki ba ni ko angit rang ha ga jeng em ba man ga sni jengi bangin yo pediang pura ya kata ga jengi ke ba melawan ra ke ba melawan ban hikai yangi lang ba ga jeng em ga jume lang ba ga jeng le ga jume lang ba ga tin ki ba mela kren hangi ha kane ka step lang ba ga gospel lang ba ga jeng pole ban kong bat ga jeng pole ka bahar sachi sen batrai ni IT la de hame ni IT ya ki kon Kristan jengi baro setelah ke perthei ga jeng suma so khair ki jong me Tong ini aduai enda lapan thamai yangi dau kpu na beneng dau ba ya ke jengi lapsa ai ke jengkermen jengi lapan roi bad ya ke jengi lapan khlain ngi kerpat kotrai bangin nang ban tngan barabor yau ta balong kpu bo im bad basisha bad bangin yo ya ka bor ban im da baro ka tin ka bami na ka sentur jume dau Kris utrai jungi amen to ai ba ka jing kerku kerhai jungme kan tu cha ki pai jungme ko kan rat ngi kerpat ba ka jing kermen jungki kanang roi hapadeng gi jing e ba ya ka hok jungki en pan scam hapadeng gi jing pan shoy but by an ai haki ya ga jing suspa bom jukut dau Kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru ublei badan barbaro unkur kuyi pi ukpa badukun badaman sem bakuj amen kamas kalwai khilisuk ich shakri utrai da ga jing emba bha jung pi isongo yau blai nomor 100 pusah Jing mong u Kris iai ku blai ki dai jing im la sempai wadud basau klemput kislei tamai jing im kasnam buksia banyaki klur become pernai come sing you be you till kulam become koldor imaulenai sngau tiang palak yai kareunga kau buram apa berukun amat sem bakoi kumbalalang apa menikong kunci mentar baraboy jenam la jenam amen en yara utrai Yesus Kristus jenam la jenam amen